Ka jingeh ka jaka khamtam na ka jinglong lum bad jinglong riat ka la kham shem jingeh ïa ka kompani ban tih surok jong ka Shillong Dawki Pynursla. Ka bynta kaba kham eh bha ka dei na Rum Laitlyngkot shaduh Lyngkardem ha kaba ki jaka ki long kiba kham long maw bad long riat. Ban kham stet bad kham suk ban tih ïa u lum, ka kompani ka shna surok ka la pyndonkam da u bom siat maw ban pynbthei bad ïa kane la pynbthei hajan Laitlyngkot ha kaba u lum la twa bum. Ha kane ka surok ka SDO Pynursla dang shen ruh ka la pynmih ïa ka jingpynbna ba la pyrkhing ban ïaid kali katkum ka por khnang ban lait na kano kano ka jingthut ïa ka jingtih ïa ka surok bad ban lait na kano kano ka jingma khamtam ha kane ka por ba jur ne ka por lyiur ba don ba jur u slap.